Khublei phi baroh ki paralok ki parajor ki ïohsngew phi kane ka khubor. Ha kane ka 12 tarik jong mynta u bnai, jia sa kawei ka khynnah kaba la tip kum ka Ibajanai Nongkhyllep, kaba dei na ka shnong Umpling. Katba kane ka khynnah ka dang mut leh shabar ha ka por 6 shiteng, jia kynsan kane ka khynnah kaba dang 15 snem ka rta. Kumta halor ka jingslem jong ka ban wan phai sha ïing, u kpa jong ka u la leit beit. Bad hadien kata u la lap sa tang ïa ka baje. Kumta u sa tip ba ka khun jong u ka la jah. Kumta mar mar u la pyntip sha ki bor shnong bad ki bor jong ka aiñ. Hynrei mynta haduh ka por 12 baje haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ki khlem lap dien lap ksai ïa kane ka khynnah. Kumta na ka liang jong ngi, ngi kyrpad jur sha ka police department ba kan shim khia khamtam ïa ki khyllung khynnah ba kin don hapdeng ka jingshngaiñ. Namar tang ha une u bnai ba mynta haduh saw ngut jah ki mynsiem ba kordor. Kumta ngi kyrmen ba kane ka khynnah kan wan phai suk phai saiñ sha la ïing ryngkat bad ki ba ïeit ba thoiñ, khnang ba kan long ka jingkmen ïa ki bahaïing jong ka. Te kumta paralok, tang kane ka video kane ka por, khublei shibun.